kwah ban ai, ban kren ha phi, ban pynkynmaw shi kyntien ar kyntien ha jingïadei bad u Kiang Nangbah. Kynmaw ba u Kiang Nangbah u dei tang u nongrep, u nongbylla sngi. Um dei u Doloi, um dei u Syiem, um dei u ei ruh, um dei tang u nongbylla sngi bad nongrep. Uba im sngi na ka bynta kumno ban rep ban riang, uba im sngi ban ïa, ban kilan met, bad uba don ka mynsiem ban ïeit ïa ka Mei Rymew. U dei u samla ha kata ka por. Mynta ka tarik 30 tarik une u December 2023, ka dei ka lyngkhuh snem ba u khlad na pdeng jong ngi ha Tylai Pasi. Ka dei 161 snem mynshuwa u la khlad ha Tylai Pasi. Ka daw ka long ba balei u khlad? Ka daw ba u ïeit ïa ka Mei Rymew, u ïeit ïa ka riti ka dustur, u ïeit ïa ka longbriew manbriew, u ïeit ïa ka jaitbynriew. Namar kane ka jingïeit ka jong u, u sngew trai ïa ka khyndew, u sngew trai ïa ka longbriew manbriew, ïa ka jait ka phong. Ki mynder ri ki nongwei kiba wan shane ban pynduh ban pyndam ïa kine ki lum ki wah, ba wan ban pynduh ban pyndam ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ ka jong ngi kumba la kyrkhu U Blei ïa ngi hangne ki lum. Ki kwah dei namar ki wan, ki kwah ba une u Kiang Nangbah un dang bteng ïa ka jingim ka jong u. Namar lada u dang im hangne ka sla khyndew pyrthei, kin ym ïoh ïa kaei kaba ki thmu, kaei ba ki kwah. Na kata ka daw ki pynïap ïa u, ym da ka bor, ym da ka wait, hynrei na ka daw, tang na ka daw ba ki ai u sbai rupa ha u Doloi jong ka Jowai. Ki khot ïa u, ki send ïa u kata ka por Doloi Tyngkeng, namar ba ki kdor jong ki khoh jong u. Lyngba une ki ai ka sbai rupa bad uwei u nongbud jong u Kiang Nangbah uba kyrteng u Long Sutnga. Ki ai kane ka sbai ïa u, ki pynbam ïa ka pisa ïa kine ki arngut ban ïalam ïa ki mynder ki nongwei sha kata ka shnong ba u rieh tngen bad ki shipai ki jong u bad ki nongbud, kaba don sha kane ka them Ri Bhoi, kata ka khot ka Umpara. Ki rangbah ki tip, ki ong shane ka thaiñ ka shnong. U rieh hangthie ïalam kine ki arngut bad ki pyni lynti ïa kata ka jaka sah, jaka rieh jong u Kiang. Hangta ki ïoh kem ïa u. Ym da ka ban ïoh kem suk, hynrei hashwa bun u sei beit ïa ka wait bad ka suloi ban siat, hynrei kine ki nongbud jong u arngut ki la ïoh lypa ban theh da ka um ha kata ka suloi bad ban pynpait ïa kata ka wait. Um lah shuh ban ïakhun bad ki phareng. Ki ïalam suk ïa u sha Jowai. Mynta 5 baje janmiet, katkum ka jingïathuh jong ki nongwad bniah ba ïa u Kiang Nangbah ki phasi ha Tylai hangthie ha Ïawmusiang. Te naduh kata ka tarik, naduh mynta haduh mynta ka dang 161 snem. Te ka daw ba daw san balei nga kwah ban ïalam ban kren mynta hangne ïa phi, ba ha kawei na ka jingjia ka longkmie kaba trei bylla sngi, kaba sa long rangli bad i khun hapdeng, i don ha ïing ban khreh ja ban shet ja. Ki phareng ki wan, ki pan ïa ki thom ïa ka thom ïa, ki phareng ki thom ïa kane ka longkmie. Ki dawa na ka ban siew ïa ka khajna. Ka ong, ka ong ïa ki, nga nang ong ngan ïoh ban siew khajna haba nga dei tang ka riew kynthei ka rangli. Nga dei tang ka nongtrei bylla kaba sah khynnah sah kynthei. Nangno ngan ïoh? Ha kata ka por ki shoh ïa ka, ki bom ïa ka, Hynrei ka hla ka don kata ka por ka lynti ïaid u da jong Kiang Nangbah. U ïohsngew ïa kane u leit wad, u leit ïarap hangta u ïakhun, sdang ban ïakhun ïa ki phareng. Te ka daw hangne ka dei tang na kata ka longkmie ka rangli. Ha ka por ba dang khreh ban shet ja ïa ki khun ïa ka ïing ki wan kine ki phareng. Nangta ka mih ka jingshit ka, ka jingdum ha u Kiang Nangbah ha mynsiem. Ka por kylleng stet naduh kata ha ka khyllipmat u ong ngan ym ailad. Ba lada ka longkmie ka pyrdoh pyrsnam ka jong nga kan shah leh beiñ shah thombor ha kine ki mynder ki nongwei. Lada i ailad ban leh kumne ka jaitbynriew jong nga shano kan jai. Nga sngewthuh ka pyrkhat ka jong nga mynta. Kaei balei u Kiang Nangbah u wan shakhmat halor kata ka bynta ban ïada ïa ka longkmie. Nga sngewthuh ïa lade ba ngi kheiñ kor, ngi kheiñ kyntang ïa ka bei ne ka kmie. Ngi kheiñ kor ïa ka kynthei. Na kata ka daw u Kiang Nangbah u mih shakhmat. Naduh kata ka sngi ka jingïakhun ka jingïaleh ka sdang. Ka bynta kaba ar pat sha ngi ki ïing ngi don ka bynta kaba ngi shad pastieh, ki ïa mastieh ki rangbah ka jong ngi ban pynïeng ïa kane ka jutang. U phareng une u mynder u ong, u wan khang, u tieng, ïoh kine ki briew ki hiar thma. Nangta ka dang pynjur shuh shuh kata ka jingdom, ka jingïeit ka nang pynkhlaiñ shuh shuh ba ngin, ka jingïeit ïa la ka tynrai. Nangta kaba lai pat ka don ka jingkhlad jong uwei u rangbah na ka jait Sumer ha Jowai ba kin leit ban thang ïa uto u briew. Ki phareng ki khang pyrshah, ki ong kin ym shah ban thang namar kan jakhlia, kan na ka tdem kan jakhlia ka suiñ bneng. Kine kiei kiei ki daw ki pynpyndom, ki pyndukha mynsiem ïa u Kiang bad ki nongbud. Nangta ki sdang ban ïaleh ban ïakhun. Sa kawei ka bynta kaba u Kiang u wan shakhmat hashwa ban shim ka rai ban ïeng ban ïalam ban jied ïa u na ka dorbar jong ki Doloi bad ki samla. Hadien ba la jied ïa u ban long nongïalam, u ong, u leit ha ka bynta jong ka wah Syntu Ksiar kaba don ha Myntdu. U ong ba hashwa ba ngan shim ïa kane ka rai, nga dei ban pynkohnguh, ban pan sha ka bor na ki blei. Te u ong un ngam hapoh te ka um ha Syntu Ksiar. Te kiba leit Syntu Ksiar phin ïohi don u ma u mot jong u Kiang Nangbah. U ong la ngan ngam ha kata hapoh kata ka um, te ka wah. La nga ïoh ïa la u dieng ba don lai tylli ki tnat. Kata kan dei ka sakhi ïa nga ba u Blei, ki blei, ki kohnguh, ki ai bor na i mynsiem ba ngan ïalam. Kumta hi u ngam, u sei ïa kita ki dieng. Te u ong ïa kita ki da, ki lai tylli ki, uta u dieng uba don lai tylli ki tnat. Ong kawei ka dei u dieng u dei jingtylli. Kawei ka tnat ka dei ka hok. Kawei ka tnat ka long ba ngin ïakhun ha ka lynti jong ka jingïeit. Bad kawei ka tnat ka dei ba ka bor Blei ka wan. Kumta ki sdang ka jingïaleh. Te kine ka dei ki daw bah ki daw san kiba pynlong ïa u Kiang Nangbah bad ki nongbud ki jong u ban ïakhun haduh ba ngi ïa laitluid. Te hashwa ban khlad na u tyllai Pasi u ong kine ki kyntien: Lada ka khlieh ka jong nga ka phai sha mihsngi, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong nga kan sa laitluid hadien ne hashwa jong ka 100 snem. Lada ka khlieh jong nga ka phai sha sepsngi, ka ri bad ka jaitbynriew jong nga kan sa shah teh mraw. Te katkum ka jingïawad bniah, ka jingïathuh jong ki wad bniah, wad bniah, ki ong ba ka phai sha mihsngi, Ka jingthoh ka la pah, te hadien 100 snem ngi ïoh shisha ka jinglaitluid. Te kine kiei ki daw ki kwah ban pynkynmaw ïa phi mynta ka sngi hangne. Namar ka dei ka sien kaba nyngkong nga tharai hapoh ka them Ri Bhoi ba ngi kynmaw ïa ka sngi jong u Kiang Nangbah. Kane ka dei ba phi ba don mynta hangne baroh khoit, shynrang bad kynthei, rangbah bad samla, kynmaw ïathuh pateng ïa kane ba mynta ka sngi ha shnong Umtngam ha Ri Bhoi District, lyngba ka Union of Cook cum Helper PM Poshan, ngi kynmaw burom ïa kane ka sngi. Ïathuh teng la pateng. Ngi ngin da leit phai nangne, ngin leit phai sha ïing, ngin ïathuh ïa ki bahaïing ka jong ngi, ngin ai ïa ki khubor sha ki paidbah ba ha Ri Bhoi District mynta ka sngi 30 December 2023 ngi kynmaw burom ïa kane ka sngi jong u Kiang Nangbah.